Uni samla puli engineer khasa no warada uli school baduk pas na ka school Christian Academy da ka bawan ka kedan ka balai ka top 20 juga exam SSLC ni du khna national na kanong ba kadi kata knong kadi na po larnai ko ini knong ki pa wa kalyang gi snai ki khiu sarau uni samla wala di school na du dang chini po shalong bat kai ka balai thu di kimi jong u kalong bo uni samla udon ka babon ki khap udon pren ka jing sistem ne wada pren ka jing sistem pan udong samla ulong khna school ru basmat basting ba tristom ba din to kadaw ulio ya kajing pas ba hakan ni ka result ba primera da ka embussment da kasni ya kajing sistem ka jong i ha ba ni sim da ba chen doktor ki ong ka ilarji di ong ka ni te ka do bai ru da di thang long de da la kham he ta kan serjem di sulong syria tang ba kham ron da di si ka ju song thai ba de saja di terai kita ibu ikut lontang ba isu syria ko ha ka pon da yo than ka jing si pu syria da don ka ni ga da yo ni islam long kuntu ji long syria te kata ki jing sistem ka in rei kam ki jing sistem ba long ba kata ba don ka jing phet te jing sgau jung fi hadim fila yo ya kana result fi wana ka third position man sibon mo bang poi hakan ka rank balai ai ngoi oblai ba la kan kalam banga kini kinti ba ba te kalong kalinti ka ba mo kan dadan lai te la ira ba ni ai no ba la dan kan la ka in kesan jongaru nga doi ban yai dang ton kap ban ban ni te nga pa ban ai klai lu sibon ya ba hi nga sam nga ba ban kan banga kecing jonga koret te na ko ban ai nu shimo do yaki nam kai jonga ki para kai nga ladu ba tang ret te khen dan maki nga ngam shimala ko ni ki lai kai nga na do masdang do menta ba ko ni nga let school na ni na do tang ret i na do class KG4 te long ba nga let school ba ni te long asno municipal no man company ka kabulan yo ka let's go ni ka school ka ba biang hi ai mo ulai ki buik ki lam pin kam ma por pi kra kot kam tam por pi ya prepare ka matric te ki buik hi kim da dan mo te ki hab shutre stom ken te hab ban re kon te pilai ro ban dan kita di way arki lenti ki buat ban kamyo la ban tep ki kom ki jingkli ban boy la ban check na ki recent question papers tapi la ban ki pattern itu me jo fi di ni kai men fi ni kai sai pan ke jarap ki na fi ha ba i khong ngai ngalap mai ngui mai ilai kai nga ka kelas nursery ngalai di bat ish nong de hadin nursery nga wan nak sini ki fo de han menjongar ni long nam kai men kong lo de ai mo shibo ni play ba don ka ba ba kan ai han men ba ong nam kai ban kai nga ban de kon cái cha jing nốt jo fi la sai fin la dep ki pu ka ban nang i ka ban tre nên yeng i be yeng ka ba ko nong no nãy giờ thì các bạn luôn tới ngã thì đợt đẹp cái này ngành lịch sim science stream ni sin element kan benda AV pun record for exams kalau trong gì và tentang itu dan ni shua exams ka kambun tentang hak krete untuk buat long school tengah krete kian long dak krete pun tham lah nomor dak krete pun pala di kam darung kira dan apa krete kian kam bahkan lah ban kemal ta kumpa ka patay ba mata patay social media mata kumno try ti I kana ka social media ka ta na me ka pudi try social media kalau enggak wena ki imo ba palam ba bayar hamta te ke social media ta kam siong no kalong ka kum ka jing arapi kalong kum ka jing do nong ni klian kalong ka song be ha ka jing pendon kam jong pi tapi nang hi ban pendon kam ta kalong ka bom hai
ya yang hilang kena gitu. Free siap dengan kampi. Dia mobile. Kan kamu Kamu. Wish. Iwi pat isam la puli belawan haga top 20 kata ibran haga kadan ka bakhat we di habi lasuk mar banyang ibi nak senang nong tliu mak ni gede ka ba ila yathu ak jekan jong iya di melayo ya gede ka jeng pas ke gede slow jom ke gede action of step jeng result Ani ngala surprise ngala komen ha ani ngala shu ngala ayu ublay mo namar kani baru kani ka jingkat ku jong ublay namar klama uta mampoy da katnya kumbo ang tinjong ublay hi kan ka jimina jonga ta kalen ai klam ka jingkat ku jong ublay ka jidon ka jong ublay ta ayu ya ublay hi ki baru we expect opinion ya gede ka position oh ngala minat ngala duai ro ta man ka bato exam ro ngaju duai ngaju penkentang ko people ikinong kada i ro ta oh ngala expect hi bangan ro sha kanya La mo tay kin ya rokom ko kre ro pi gani exam kani ke exam ta ngala minat ro shisnan hi kalong ka ba important na mo ta ngala baru shisnan ngala ada dikit lot ngala ngaju malah ka yung ki strategi ki but ka pipin kampi isu kala kot bet ngai ki we pat kilak ngara pila em anak sini ta ngabut bet ka timing ban practice maths but masih bu keep break kendiat dah akhir kot kum tu dah ka jebiang jangan kelas yang kira ngala asim nak ada maths ngala practice nak ada maths ke tentang ni dia social media yang Saya use. Ni mana? use social media use mah yang Hakini ke exam people come internet we use them ke internet as oh ngai use hi hot the kumki you ngawat hi untuk long extra the hakaji you fini I engineer but I la so kai ka ke baki kena school ki ba ya exam ki de ban le kana bakin yo manon skman kin pas ba ka banin kong tu ada kali berpension ya bet ha utrai sisi ini nama long lay long pen engineer lambat ka jimi nak jimi ta namar lay la pen engineer kinjam sim kini bakin jado ali ta u ai bet hi de ta kata hi de ban minat bat lambat ni bu syai try khmat engineer kai ji fi ba kan wan skmat kena những con nghe thì bằng quay nhiều play bằng bằng cặp đến bằng giọt cả mệt cặp phật một khác thì cũng bảo áp thêm ya trash talk gì mà bằng nghe bằng cặp bằng giọt bằng quay smart này bằng ya ngap ya khi chỉ có tay bằng cái thì tay tay thôi thì tidak mah filosof ini li fi ni ko armi yo dia Skim ka ngambil science hadir ta doktor medical ne fi em pekat ba engineering engineer mah okey ta nga ai play subon ro ki namikai tiba la tre stang muta jini muta ini iparo la IMCM ba dia I kongkong events I long event na iba aju IMCM kaya nga iba aju iju pen yuma la dia rap fi iba ayarap subon nga kini bangayo mutaro ai play subon ni sa fi sa ha ambil hostel shipping Cai